Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ka Jingpynkhreh na kamantaban penlong ya ke Lympung ilaka cricket ya ka bala tip kum ke inter-district cricket tournament Arjat Puway Girls Under-19 West Coast Hills kalaya Shaphrang kum ka Jingpynkhreh penbiang ya ka madan ilaka bat kuway ya ka ni ke Lympung la penlong ka Meghalaya Cricket Association hakaba ka West Coast Hills District Cricket Association kala shim ya ka bentaban pedang ban penlong ka ni ka tournament uba gracious imli president ka West Coast Hills District Cricket Association hab kran bat onong tak kubor ulang may kini ka Lympung an pli perdaha ka Southrick Bunal Bear Arjat Puway hakbor kna bijim step hakam badan snong mau kadang West Coast Hills Inga kumu Presiden yang West Coast Hills District Cricket Association ba ji simli ni yang ne mentah ya ka Jingpynkhreh jungi syat bangi layo ban host ban pediang ya kene ka inter district jongki kintei kiba hapo kat kandai nam under 19 year kabala ai nagaliang ka Meghalaya Cricket Association ya ka West Coast Hill bangin yo ban penong ya kene ka inter district kene kan stang na duka sngi malang aku sau tarik hapo kene ka district jungi bat hapo kene ka madan jong ka snong mau kadiang te ila banong sudun bok ba ilayo ban penong kasin ka baningkong ya kene ka inter district na kabentaban UI ban sei ya ki player cricket ki bayele kaya ka cricket na kene ka jela ka jungi ki ban wan ban ya kun po kene ka dong ba kathan ki jungi ban nga karpat ru ya ki player ban ki UI cricket jong kene ka district ki jungi bangin wan pencingan ban wan sakhi ban wan pet ban ai mesim ya kini ki players ki bawan na ki wi district in priang keluj mesim ya barok ki players kinong yalam ki official na ki wiwi district ro bakin wan yu kijat apo kene ka district ke jungi lembaga Jingpynkhreh jungi yang ne mentangi dang ya syai ke Jingpynkhreh na bentaban penbit penbiang ya ki jindun kambaro akabai bat kene ka Jingpynkhreh jungi ya kene ka inter district cricket tournament arajar arpuai jong ki kena kentei ki bahapo kat kandai snam karta tengi ai ke jing kuble ke bakapang ya ka Meghalaya Cricket Association kabala Ïaid ya ka district jungi ban penlong ya kene ka inter district nomor bun ngim juyo ban penlong lagalong hanono ke jingel kai te mentangi la manong ba ngisong sarong ban ngisongu ya ka Meghalaya Cricket Association bakala bensiat hangi ka district na ka bentaban host ya kene ka tournament ha kene ka snam ka bamenta ban ngikmilin tiru ba nakaliang ka MCA kana punbun sisu ya ki tournament apo kene ka district jungi kana bangin nang laban penmi ki player na kene ka district jungi ngidang don jikmuru ban karpat ke MCA ban yo penong ya ka under 23 jongki kenteru kene ka cakai lada ka MCA ka sobit pat ka kloi ban ai ni kloi pediang ya kene ka jipelong ya na inter district te nakaliang jungi ka West Coast Hill ini lekat balak ban pendep ban penbit penbiang ya ki jun kamber khoj ya ki jakasa jaka yur ngila wat layu ban ngila ya kan nam taban pathia ik player po ka Northern Social Service Society ka dan ke jakang tu ban ngini lekat balak ban penbit penbiang ban ngi pediang sobharu ya barok sya kaneka Lympung jong ka inter district kublai shibun